Sorkinong West ka la rai ban pynlong da ka rally paidbah na ka bynta ban pyrshah ïa ka jingjyllei ki kam sniew hapoh ka sor Nongstoiñ. Ïa katei ka rally yn pynlong ha ka 17 tarik u Jymmang ha ka por 12 shiteng nohphai sngi hapoh ka shnong New Nongstoiñ. Kumta ka Sorkinong West ka khot ka wer ïa baroh ba kin ïa poi lang sha katei ka rally ban pyrshah ïa ki kam sniew kiba har rukom kiba la jia khah khah hapoh ka sor Nongstoiñ. Lyngba kane ka kyrwoh khubor ba ngi pyllait mynta ka long ba kumba phi la ïohi ba ha kine ki por ba la leit ba kumjuh ruh ïoh lehse ban nang jia ki jingsniew ba khlah khlah ba har rukom ba sa jia ha ka thaiñ Nongstoiñ ka jong ngi. Te na ka liang jong ngi kum ki nongai ktien jong ka Sorkinong West ngi la ïa shong pyrkhat, ngi la ïa saiñdur, ngi la shim kawei ka rai, kata ka long ba ngin pynlong ïa ka rally, da ka rally kaban long ha ka 12 tarik, oh, 17 tarik. Te ka por kan long ha ka 12 shiteng. Bad ka jingsdang ïa kane ka rally kan sdang nangtei na Indoor Stadium bad kan kut ha Market Complex. Te ha kaba ïadei bad kane ka bynta ngi kum ki khun samla jong ka thaiñ West Khasi Hills ngi kyrpad ïa ki longkmie longkpa, ki khynnah skul, ki rangbah, nangta ki nongïalam niam bapher bapher ba kin wan ban ïashim bynta lem ha katei ka rally ban pynpaw ba ïa ki jingpyrshah ïa ki briew kiba shait thombor ïa ki khyllung khynnah, ki kynthei bad kumjuh bad kiwei kiwei pat. Namar ba kum ki khun samla ngi dap da ka jingsngewkhia ha kaba ïadei bad ka jingjyllei palat new drugs ha kane ka thaiñ ka jong ngi. Te halor kata ka nongrim ba ngi dap da ka jingsngewkhia ba kane ka imlang sahlang ka jong ngi mynta la ka sdang sniew. Te sa shisien pat ngi kyrpad ïa ki paidbah ka thaiñ baroh ba kin sngewbha ban ïa pyllait por ban wan ban ïashim bynta ha kane ka rally.